Russia kalapendan kam da Namding ba Khlain bor u Kinzel hypersonic missile ha ka sen ke bending kong hapo Ukraine. Ha ni ke sngi tho ding balala ban pin prai ke Jaka bu Tiar Thma hathan sep ngi jong keri ong ke tenat ya dari ha ke sngi ke bobot. Ka Russia kam shum lap diang satya halor kani ke jing pendan kam yakini ki jat Tiar Thma beshir khei ha ki no ki jingele bat nagaliang kalat pathai khubor. Kalau ong bakani ke day ke sien ke bening kong baka Moscow kalau pendan kam dekini ki Namding baklan bor ha kani ke jingele. Uni u Namding u balakru banket iki bor Tiar Thma nuklear. Ula penjular pom ya ke we ke Jaka bo Tiar ya ke bashapo kendau hapo ke shnong deliatin. Ha ke than Ivano Frankivs jong ke Ukraine. Ong ke tenat ya dari ke Russia. Na kaliang u Presiden u Vladimir Putin ka Russia kelepen pau ba uni u Namding Kinzel dagger missile udai u belala ban her ha ka jing state ka bashi phosha banya ka jing sawa bat ula ban kiar ni kino ki tiar siat Namding shu uni u Namding udai ru we na pedeng ki tiar Thma bathamai bala pelat dau Putin ha ka jing aikren shakari ha ka snam arjar khat phra kathan Ivano Fanvisk Kadair ke becengai tang kumbasan pau kilometer na kapot kadukot jong ka NATO ka Poland. Ka Russia ka laong bakla pindan kam ningkong yakini ki Namding na ka jing hiar Thma jong ki shipai hapo Syria ha ka snam arhajar khat hinriu. Kataban ajing kershan ya ka sorkar u Presiden Assad katawat la omla bentip ti kenala ki dain ki juk ki model bla pindan kam hapo Ukraine. Kajing thombor lingba kini ki Namding hapo Aleppo Syria ha ka snam arhajar khat hinriu kelawan ra ya kajing yap jeng ki spa ngut ki riu pat ba nadu ba ka Russia kelas dang ban hiar Thma hapo Ukraine ha ka arpu sautrik ubnai rempang beladep ki babon ki jingele kala ja ha ki than mi ngi kata ki Jaka ba marjan bat jong ka Russia hinre nadu kini ki khindiat sngi beladep ka Moscow kelas dang ban phai khmat bat thombor shakithan sepngi ka blawan ra ru ya ka jingyap jing ki phongut ki breu hajan leaf henry nadu kini ki khindiat sngi beladep ka Moscow kelas dang ban phai khmat ban thombor sa shakithan sepngi ka blawan ra ru ya ka jingyap jing ki phongut ki breu hajan leaf bat klapen her karat ya ki hajar ngut ki breu kajing pendan kami kini ki Namding baklan bor kelawan longru hadien baki shipai ke Ukraine kela khanglat iki shipai ke Russia baki la banwantur shiki sorba jongkeri kebla penlong ya ka Moscow bakan Ther ting ling baki ding sun bat ki tiar siat artillery shakish nang ki thau